Sarajanai Village Organization tersat kse pamsan ngot leadership haka jinge Treikam bat ka Neru Yuva Kendra Sangatam Shillong kala penlong ya ka sngi ka Riti Treikam kari ne ka Constitution Day jongkari ban kenmau ya ka jing pediang ya ka Riti Treikam kari haka atpun retrik unai weng house nem khat khandai spa sau khandai dakinong lam jongkari La penlongi kini ke jing Rakhe haka atpun retrik unai weng araja arpuar haka yeng dor bash nong tersat kse hapo ke jing penyai ka samla iba kodor renja ka bolong ka National Youth Volunteers ka NYKS Mawphor block uba sticing kar beteng sub inspector of school Mawphor kum uwei na kiriu shempang ne resource person ulapan pau ba kumno la thau ya ka Riti Treikam jongkari lamba ka constituent assembly bat ya ka hok jongi kum kinong shongshnong balapan kup board da ka Riti Treikam kari ulapan kan mauru ya ka kamram jongi bangidon ban no senyang ia ke bahaka miat jongkari kiwe pat kinong kren kilong uba je nonglang OC maunga police station ka kong Mary Rani ka balong kanong e side an uba ridli rangslang ubala batai ya ka dot jongkari Riti Treikam kari Shushu layo ru ye ka jingkren na uba David Khasain rangba shnong ka kong Sunalin Renja President Jongka Village Organization ka balakren priang sobha bat ka kong ritngen umdor ka bala ay ka jingkren ay kublay layo ru ye ka jingpule ye ka Prembel Jongka Riti Treikam kari hakane ka jinge Rakhe Ikani ka 8 November Bling itip kani ka sngi kum ka Constitution Day but kum nong yo ay kani ka sngi kum kata ka Constitution Day Haba kari India jungi kayo ya kajing lalu snam khak nai spa sau pinyo. Hashwa jong kata hak snam khak nai spa sau po henrio. Haba kinong India kilaya ki daki pau snam. Banyo ya kajing lalu nak kajing sesar jong ki pareng. Ek belajia ka sarkar pareng hak ba khado kala sutu ba kana ma shu ban bat hak ti jong ka. Ban sesar ya kari India dak snam khak nai spa sau henrio kala thau ya kata ka Constituent Assembly. Ban lengba kene ka Constituent Assembly la proit dak ban island loit no ya kari India ban lani bang yo no ya ke independence ban habang la yo ya ke independence hak snam khak nice pa sau pinyo kinong ilam jong kari India ka to por kila shim khia ban don no ila ka jong kata ka constitution jong kari nadu kalama jong kari ka national anthem bat ki we bat ke ba la proit dak kolomba la thau ya ka Constituent Assembly hapo ka jingalam jong Dr. Rajendra Prasad kum president ba lingba jong kani ka Constituent Assembly la thau ya ka drafting committee hapo ka jingalam jong Dr. BR Ambedkar kum chairman bat ki khat ke bobon hanto kasni kalong ka basit bat ka bas ad ha bat hakani ka por mas ngoban ai kublay ya ka Sarajanai Village Organization kabangi kum gikan thei ngilayo banseng hakani ka shnong bat kani lengba kani ka Sarajanai Village Organization ngilayo shibuan ki program hakilyang bapher bapher kabangi kum kinong shnong ngilayo ban Rakhe lengba ni kum gikan thei ki bangayo ban le ek program baro ki bangilayo ban pendep hakini ki por ki baladem Bana kani ka por ni layo bana ke ya ka Constitution Day program kani ka sngi ka bamenta ya ka bangi layo shibon ki jing mentoy hakane sngi wala da bon shibon hi kum ki nongshong shnong impet shem tiblot ya kita ki riti ya ta ki an ki kanon ki bangi kum ki nongshong shnong ni de bentip re kani ka por ni layo ta ka jing mentoy shibon e na kini ki nongkren ki bala ai men shakmat ki bala pensngaw hangi